Ngayang handi dagaba snowlem ya gane giyeng palamat ya gane ka jiya lunti bandu no ya himei nei bat ngai ko ble kerpang ya kiba yade baying baro kiba las ngeu do no ha ka mentrim jongki ya gadi lek no jong ini long kami jong kayeng Kene kalong ka banta ka bau bleu labu yani kibreu hasla joge de pertai ban yamat haga jianti jong ka jingem am de tang mapi jan man ki yeng ki mat di ke bukum gini bagi baik ki beton ki lek haswa ki jongi ki don ki por balik ki temen dan ki por balik ki samla don ka por ka ba kilik wat ki badang kulung kenaru kumju katkum ke jingbu renti jongta balabo ya kalong briu man briu di kendet ke kenten jong ke jing slok haga ne ka por manta ke banga kwa ban pen kan mau yangi haga ne ka por haga bakum ne ka por ka siti jong unong tho segi hebru kalau nong ka ba kendai ka dekat ka ba at punyau ka ba ongum ni de kumbalabo haki breu ban yap tang shisen bat hadin kani kawan kajing bishar de kumbalabo haki breu ban yap tang shisen hadin kani kawan kajing bishar kajing penya jong blai ya ka long breu man breu ha kani kajing em kalong kaba pla bat kalong kaba mayan hadu kata nado bau thau yo breu shakane ka perthai ula thau marla ka jong ka por ya ka met bat ka mansin ki ba pule ka tin jong blai ki tip ya kata nangkong u blai la thau yo breu na ka domet ka kendo Padonda bolu yo I bakalabit kalabiang kalawan dur haga taga jingkwa jongu haga por ka batau yo bro hadin kata usa persat pat daka mensim jongu ha utau bro uba ulatau lada umsam le persat ya ka mensim ubreu unom dan jingim kumbangi long mentah Tenamar baula persat haga taga por kawan ka mesim hau breu bat lalong breu beim kum bangilong mentah. Kata ka de ka benang kong ka bau blai ula thau yo breu ban long breu ban man breu haga na ka patay. Te kumba u blai nado ka basdang ule kumta baka met bat ka mesim ki don laka jong ka bha jong ki laka jong ka banta jong ki te ka long ka ba mayan ba ka long ka ba phla ba ya ka ni ka met ka bol thau ni ka deu met ngis ngau thu baro ha ka we ka sni ngin salet sha ka deu met am don bala bala ya kata iwei pai wei nadu pas dang ka perthai ba hadu banda ku ka perthai Kajing burunti jong blai kanom kala baki met baro kilik pai syaka diumet. Kamen sempat ya kamen sem ka baula persat men sem hagata ka por. Kata ka men sem kadei ka jong u. Nagata ka daw ka tim jong blai ka ong kimen sem baro haga pertai ki long ki jonga ong trai. Lada ki long ki jai benriu ki ba kumno kabomot ki men sem baro ki de ki jong trai badai tang ya ki briu ka bau bleu la kam ki de ki men sem jong u ki ba ula persat men sem nado basdan de naga naga dekat ka bengi pule ngis ngau tu baka jing em jong tau briu kam tam ka men sem
ya ka met sin bagala lech ke do met kalakut kalak ndo Henry ka mensim ka bula persat mensim upha ye ka shigene porte ban don ha kata ka met jong ka kendo ban long ubreu kum mangilong menta ha ka we ka singi ula bo ye ka ban sabisha kum bala bo yo ubreu ban yap tang sisin hadin kata ka wan ge bisha ka bomut ka ne ka jing kum ini bala khlad no ka ne ka de ka jing yap jong i ka ba sisin Pila ban keli hato dan don kejiyap ke ba arsin kejiyap ke ba arsin de hadin ke di besar jong ble kajing besar ka bangsa jia ya kata ka mensim ka bala klat na gane ka met ngila ban ya ro shirin yang breu ya ki nogi ba klat hagas ngi bagi klat Bat kade kata karukom hi jong ki briu banya ro por baklat. Kam tang ki bala bhala pa ke jingi ro ka bajur. Nrengi ngau si ban yo ngau teng teng. Ki nong penyat niam ki nong penyat hagikam ba ontep kumne. Wat yau bangi yo i peleng. U im ke jing im ke bala palat. Kidang ai ke jingi ro yu. Tangin ang penbon ban kerana kata ke ka bangamut ban ong kalong kani. Habaga ktin jong blay ka ong labo yo bre ban yap tang sisin hadin kata ka wan ka jimisya. Tila da pi perkat bahaya kata ngi kibriu ngilong kibriu kiba sengaw sen hadu kata. Na lor bangin sakala kendo onda ka man sim kala klat na ganega met kandang lek Sasha kajaka ban bisar. Kata kadai kaba krau hadu kata. Mdei tambah kesukrau dekaba hadu kata. But ya kata gaji bisar kebun sebisar. Laong kaktin jong blay. Un bisar katkum kijing le jongi labha nelas nyo. Kata kadai kabangi haban perkat. Kata ka bangi don kamban puson ha ka jingim jongi. Kani ka jingim ka bangi im kam de ka jingim kai. Kam de ka bangi suan kai sing de ka pertai. Kani ka jingim ka basisya. Ka kalalong tang kumbawan kai kumbaong eklesiastis tang ka bathala suda. Eklesiastis krensyai kata. Ke baro kilong habau tho ye jing tho jamu. Haka bukut uang kabathala sudah. Lau ya ro ya ka jing start, lau ya ro ya ka spa peu, lau ya ro ke baro haka bukut uang kabathala sudah. Kadau kalong baki ke baro haka pertai ki ban saduk ki ban sadam no. Ke ka bangad kwa ban pasat yang i hanga negapor. Baka jingwan ban on tap jongi lakalong hangni la ne hangno. Gidon kam ban perkat man kasngi. Sisin kasngi kajing bisar kang wan yangi. Ladau blay bisar yangi. Hangno don bat kum nongin long. Nyangu yo blay ban yos nyaw ye kajing im bakodor kiba im baha imyat. Kiba lap diang yo tra Jesu. Lapulit dwai menta. Sok kita kiba klat. How try. Naduk menta. Balay kisok. Kita gibalap diang yo try. Day na marba kilapun kreken ya kataka jilet ka basalandet. But onda habalap poy ha kataka skibishar. Ublay uban bishar ya kata ulay yo iyeki katno gi im. Hato kila lenem ya kabawla kwa iki banle. Balada kino kibala le ya kata kabaw blay kuwa yaki banle hakas ngibishar hangta un ay kabay nong yaki nakata ka daw kani kalong kajing pen kan mau yangi baro hangni mapiki kon gikseu baro perkat ya kani imay jong pi me e jong pi la leno
ila syong haka jika ke bau blay ula bu iban syong but anda haba la wan kata ke jing bishar jong upat on bishar ikat kum jing le jong ihi berkat mapi ke badang sa haka ne ke jing bat mangilang baro tungin pusan man kapor nginam klet bashitin ke ngin sa bishar how tau nong bishar uban bishar ya ki bayap bat ki ba im Badeha kata ka por ken kan wan pat. Ka jingyap jong kita ke basya bishar hadin pat. Ka balong ka jingyap ka baar. Ka bahangta un diang sa kahima balapan krene un kentat un pa sa ka dujok ding ka basya kay ka bangi juya kren man ka por. Ka jingkot ber ka jingkentu. Hakane ka por mantayangi baro tongin im hakane ka jing im ke breu ke badon kata ka man sem ban perkat marwe tongi ele ban im ka jing im ka bangin laj na ka jing bisar jong boleh hadin jong ne ka por maka jing bisar jong u kalong ka ba dan ji is nai shu hakata ka por langi juya lap yo blay bolong blay jong ka jing it ublay bedap daga jing snai Henry hagaski bishar du on map yano kat ke bale ya ke basniu di tang ya kita bale ka mon ga jong kita ken ki bon nyaw ki be ki long ki jong but ong hagata sngi ka bakado to one pi ki balagar ku toyo ya ka hima balapan kra ya pi nado mendang long seperti nado badang sedang seperti boleh lah krelpa ya kata kacaka ya kita kiba itu kiba penkrek ya lade man kesni bangin penkrek ya lah kajong kaji man kesni ni don kam ban pusan man kapor namar ngimtip lanung inlet ni mejong pi bela pidang kemilan ti bindang sa andrei kendit ila jano ila yotiano kum taru kan long yabaro na kata daw ni don kamban pen kre yo kan wan ka samon hagano gono po ngin long ken ji babit ban le sha kata ka jika ka bau trai ula pen kre utran gar khoi pi ki kon gi siu yeng ka sem baro go way but on gar kholang ngi baro ni me na ga ne ga jing a let on tap ni me ki breu ki banang ban pusan perkat man gasni Kenang ngilong ki babidur ya kahima jong blay hagawe gasni. To tran ker kui gini kentin lengkot. Tapi yo ban pen kan mau hagane kapor. Naga benta ka boram ju. Amen.